kublai phi baro perlobi kani ka video ka de shapang u coronavirus bat kaduma namar mentaga si kalai phuai tarik ujumang ka de ka wall no tobacco de lashnaya kani ka video harukam ka jingkli bat jubam sobas ngap hadu nakun ka jingkli ban ningkong ka de hatu da di uduma la ban yo coronavirus ban ya ubriu ubom di duma ka jubab ka de la shemba ki briu ka de ki badi dia uduma ki la ban yo coronavirus arsha ban ya kitu ki bom di duma namar ba hapor ba di ya uduma ne ki secret ne ki sigar ni biri la haban kta da ki shimpriak kiti bad ban pentuk da ki shenturu kumju bad da kumni kala ban yo coronavirus arsha ban ya kitu ki bom di secret ne ki duma ki badi ya ki hukaru ki long kumju namar ki la haban kubum ya utu pipe bala penunkam da ki wei kabaar kade hatu lada di duma hapor yo stom covid-19 ka jing stom kan jur ne em ka jubab ka jing di duma kan penduna ya ki langs lani ki tor ban trekam badru kan la ban penyo ya ki weipat ki jingpang bakta ya utor kum ki bacterial ki fungal lani ki parasitic infection u covid-19 ru udei u jingpang bakta ya ki tor lani ki langs ka jing di duma kan penlong ban jenjar ban ring min sim shu bat kala ban poi ha ka jing ma bat ha ka jing ya pro kabalai lada penun kam da ki vapor lani ki e-cigarettes pan ka jing penun kam ya ki e-cigarettes ka kta ya ki klong snam lani uhad badru ya ki tor lani ki lungs bad ka jing kta jong ki e-cigarettes ban yo coronavirus ru kaya srim kum ka jing di dumahi ka jing kili ka basaw ka jing bam kwai pan ka jubab ka day ka jing bam kwai kam da kta than ban yo coronavirus henre lada ki nong bam kwai ki ya bia pathar bad lada ki tu ki briu bai bia ki day badon jingpang covid-19 kan ne kan pen sa priang ya ka jingpang coronavirus kebasan ka jingpen bena na benta ki tu ki badi duma ngatip kan jenjare ki tu ki badi duma bat kinya dom yang ladangan ong ya kini henre ngahaban ong na benta ka jingba jongki ka jing pendu bandi duma kan ya rap ya kitor bad ya ka klong snam ban trei khambha na du ka sngi bapi pendu ya duma tungin ya sngap ka ei ka bajia ha ka met jong phi lada phi ya duma ka baning kong hadin arpho minute bapi sange bandi duma ka jing tit ya klong snam kan hier bad ka blood pressure ru kan hier ba arpad hadin khadar kanta ka carbon monoxide hasnam jongki kan hier ka carbon monoxide kalapan mi dau nikotin badon haduma kabalai hadin ar bat khadar teopan ka jingtu jong kisnam lani ka blood circulation kan khambha shu bat ka jingtrei kam jong ki lungs lani ki toru kan khambha kabasaw hadin shi hadu khandai banai pat ka jingjer ho kan kham duna bat ka jingring min simru kan khambha shu ban pendu phila ban penun kam da ki nicotine gums bat ban pen klanya kamin sim ban i duma namar lada phimdon ya kamon ban i kamon toy era ngasu kwa kren ya kani namar ba mentagasni kata ka lai phuai tarik ubnai jungmang kadai ka wall tobacco de bat ngasu kwa ai awareness khindiat chapang uduma ngangej phimyas ngawe bat ngalak tren ya kani ka topic ladang ala kum keren bakla so bhamma benga bat khuble 6000 ngu ya ki jingkershan jongphi